ka Swachh Bharat Mission na Ribhoi District, ringkat ka Swachh Bharat Mission na Shillong, kila rakhe ya ka Swachh Bharat Diwas 2008 kum shibenta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav bah nyop sansnem jong ka jinglai loit gari India bat ka lengku singkha Mahatma Gandhi. Hakane ka sngi la sakhi lang dau MLA ka nongpo constituency uba Merlbons im kum ukongsan, harengkat UMDC ka nongpo constituency uba Balajit Rani kum usembut kongsan, UADC ka district uba MB Tongper bat kiwei-kiwei. Has kini kisnem kat tu kat ni ki belalit no naduk kesnem arhajar khatsau belalon sunengkong ya kani ke Swachh Bharat Mission dau menteri ramba jong kari dia haduk mentah ni gidan shubun gi jingkela ha ka bede ba ka khut ke subah agi snong gi thau ki ba ngi gidan isau kemen shubun bani ha kani ke sgi ya ga jing pendan borong ga jong phi ya kini ki pratli ki dorbar snong ni so ban ai kuble ya ke jingla jong ki dorbar snong na lor kini ki pratli sa ki weide kumbala ban sutu ki babon ki snong apo ka Ribhoi district ke jungi apo ka jala ke jungi ila dep ban yo ya ka tu ka ODF certificate ka sernot ban pendan borong babaro ki longying ki longsem ila yo ya ki jakali sabara ki bapaka kinong keren ki basa kumat kila keren sa pangki experience kaskit ka bagi page bende kila i kila patay kila yalam kumno ba ha kisnem ki bamenswa kadon gejing bom nyu for bansna ya ki pan khana ki jakali chaba kadon gejing le chaba pathar bagi yo le ka chabalap ka chabasyam bat kidan sibun ki longying ha kisnem ki ba khambenswa kidan sibun ki longying ki bomdan ye ki jakali chaba ba wes ne ong bagi haki por ba menswa mendanut than ban keren openly yo ap sui keren hari itu unta ta ban ai awareness ban pensu thu begini bandan ni soleran ban keren ye keneka topik hendri jadi ke kongsan ne na ko banta ke jing khut ke jing suba ke kot ke khia ke kongsan begini video kum ki long song suma nomor kata hak jingya jenti jong ka PHE department hak por ki beladep ke mau ke jing ki initiative ki baka lembaga total sanitation campaign kila let na ko ke snong chako ke snong na ko taban yo e ke jaka let chaba hak ki jaka yo hak ki dong kendong ki jongi hak ki jaka khambun briu hak ki dong hak ki lat hak ki snong kalong ke jing kerku hadu kata-kata mentah kelawan sa Swachh Bharat Mission kalau si saya jingkurku ya kane ka dong bakat han agabangi kre ni kane ka banta naru asmo penken mau agi live post nem sau post nem namswa ko jingong khna ki jongi biar agabangi le penkhana ni hable sabut nom ngira ro ba wen di banbe ki sinem ki won ban bam ya ki jabo ki babangi ni pelai na kamet ki jongi e kumbagi la ong sakmat katu ka juk kalayan kamde isu kajuk ya kebangi nang hap panle ya katu kerukom kebangi em hang juk ki bamensua naman kata kumki paikba nang song snong jo kadong Ribhoi ngite bagari Ribhoi district kejungi kumba barok ni juong bagari ka gateway syakasi ba jaintia kejungi aba ki briu ki wan na ki jaga ki bapher ki ya lamba na ka district kejungi kanong sisa ka thong bat ka jingkit kri ka bakraw na ka benta uway po uway upay ba anong song sinong jong kadong Ribhoi bangin wanra ay ka jingkoy ka jing suba haga jong ko po ban wanra ay ka jing itanat jong ka ni kasi jang tia ka ba ki jongi balana ki biru ki bawan na ba ki nyi ka jing jabo anu na Ribhoi tangkat ta ka lasok po ya ka jinglong ka jing em ki jongi siya ka ni ka ba ki jongi